Ka Regional Democratic Alliance RDA ka kanhun ya trilang hapadeng ka United Democratic Party UDP bat ka Hill State People Democratic Party HSPDP ha ka jingpre jongka na ka banta ka election MP Lok Sabha ka ban salong ha ka khatkhandai tarik ya yong arajar pusaw ha ka sau tarik ya yong arajar pusaw kala hiar se yonong po ka bahab Riboy District ban pinsngau la ki jongkimat pat ban pan jing sandu na ki paiba na ka bantau kertong uba robot jun kharjarin uba ya aireng ha ka ni ka election ha ka ni ka sin lor tong lai don rangkat ru u presiden ke UDP ba med ba lingdo u badiru chairman ke RDA u presiden ke HSPDP u ba KP pangniang u MLA ke Nongpo constituency ba Merelbon CM nalor kiwe haba ajingkran hakane ke singi ba Robert Jun ulong kumba kiwe ki kertong ki le chaman la kisnong ban pensai ki jingkrang bat ki jing angnut ki jongki ka RDA ru ka donia ke ju ka nongrem ban pensai ulong pat baka RDA kam yak le khawlang ban yakran ni kimat chong kajala bat kimat ka district council hakani ka election namar lada kren ni kimat kajala kanwan ra ka jingklumar kum ka ILP ditang ka parlimen ka ban rai ya ka rai ka bakhadu ban nae ya penbet yo put usam hapden ka mekhlia bat asam bat kumju ru hapden ka ri India bat ka Bangladesh lengba ka mekhlia sektor ditang ka parlimen ka bala ban sim ya ka rai ka bakhadu la en penrung nem ya ka tin khasi ke jongi ya ka tin garo ha ka kernit ke bapra ditang ka parlimen ka bala ban thaudur ka bala ban penbha ka bala ban penjanai bat ka bala ro ban pendu ya kata ka sik sidul ka balong ka constitutional provision ka banyada ya ka jinglong kerpang ke jongi kum kitrai ri trai mulu kat ya kata ka bor jong ginong thawan ka baka parlimen ka don ngasgo bonong subhana election sting ya ka ni kam subha sim khia ya ka le ya ki polling station ki jong pi ki babon ki polling station mentalai ki ladan ha ki snong ki thau ki jong pi him don kam ban penut bai kali lani penut bai sengi mencua ki balakham no Jakarta ki thu ya ni kong dan le thebut hana don ki jaka hablet songja na na ying ro mentam don kam shu ban le amta si phau khasan minit ladep ban pendep ya kata ka hok bat le kamram ko jopi tin ni kong ay para ribi ngaban kia khmat jopi lang barok so ba sim kia ya kan kam ban legit ban le thep ya ka but ka bakodor ka jopi no balai lada pilarai memtre syu ban le thebut kan susep e lut barok ka jing pensai ka jing hikai ka jing ya thu ka jongi halor kan ni ka kam election dong ini sim benta cethem hakan ke election ngin peni ba ka sensar pajba ka jongi ka di ka sensar pajba ka bala kot bor ka sensar pajba ka boyo yang ta ka jing kersan ka bapura na kinong song sinong ai bahauni usnem lese ka jing let ye sim benta jing kinong thebut kan long ka ba kham kiu ka percentage ban ya compare lani ban ya lujor ba kiwi ki election ki balade Sibon kita ki parti ki balabon ki ladon sibon kita ki kertong ki besai wan haman ki senong ki bawan haman ki dong ban pensai ya ta ki jing thrang ya kita ki jing anglo ban batai ya kita ki jing kwa ya kita ki jing yoi ki joki na kalian ka adi eru ni don ha kata ka jo nong rim ban pensai ya ti rengi ti ngim sem la ya khle khawlang ban ya keren ya ki mat ya ki jura jog state benda keren ya kimat ya kijura jong ka diskonsil hak MP election lada mentang isdang benda keren ya ki state issue hak MP election ngatrai kan wan mi kan wan ke jing kelumar hak imlang hak ni election para ribe ke sadon ke jing ong bangim kwa banilai thebut hak election baduna kata ke jing songsit ke jing keli kalau hak songsit se kan banjit ya kinong bi kema kalong se benejit yang kita kinau thau an hapor bangi songsit na try la dang ilet watang ban phet kawai ka jan second hand pihak ban pek bha ban lek apor songsit tiyo poi bakala kum tangim don kami ru ban songsit haba jit economic ma ka ba pi don kam kalong ba pihak ban snotho ba pihak ban sai ba pilek seki polling booth da ka jing sngo kit klik om don kam ban songsit ni don kam ban don ya ka jing sngo kit klik ban don kam ya kata ka jing start ya ka jing syam para ribi Sisir sansnem kade ka por ka bagi jupen thmai ye ki dom ni khmat laga de ye ki MLA ki MDC dan ki MP hukum du mentak la de ka por bagi pen thmai ya ki MP member of parliament ki ban mi khmat ki ban ya sat hang thi ka dor parliament hapo nongba Delhi
ka RDA kadon benterwa daga pasturit ya gipatba nong sangsnong hapo uput usam jongka iwe selong parliamentary seat ya ka keteng ke jongba Robert Jun Kharjarin kum ukertong kendiat batlengkot ne syafang une usamla rangba hai jingtip ibanga ngalak banlum kat tu kat ni ude usamla rangba uba la palat ya kalai pesan senem ladang amatla karta kade karta kabala i kabala pedeng karta kaba hagi jinglong briu jinglong do gajengir kade karta kabe kenang yok bor banang tre ya laga jong gekam bala ban sutu umne usam larang ba kum ubriu ya ka background kaba wan na kalong ying kalong sen kebadan burom Kimi kipa gelapan he pensan na giling tibru tiblei bat ni dokumen bakum ke kenhun layo ya une usam larang ba ban mi khmat syakador barba jong parlemen bat ngapa da tin ban ong kumuwei na ginong sat an hapo ka jela ka jungi idot gejing tip ka ba kampanya ha ka be dei bat kimat lani ki isu ke kamyat ke kamim hapo kane ke jela ka ba I ke jungi bat ka ri India hi barok kawei ngisu thu barok ya gejing long dingman jaga san perthei hapo ka ri India barok kawei bat kumjur ha ka jela ka jungi kadang ke kentin ke bau mendung sosok tamu ong barok ubri ubostan mano wala banlen lada klem dapli kalat kumno online ban keren kandidat kita start sudah, kita habri sudah, pendrai. Ngikwa tu ni usam larang ba. Ubadan bagi benta gajing kerpat dan masorit kalau bagian ailat yo. Bunyo ban mi kemat, angci hapok kador barba, banyak sait nak benta kimat kita ni. Ngikwa ban baik bentok ye kiwi ki political party lah ni ki kandidat. Pemawang ipi baru di parti kita bahas sudah, mbak ke parti kita seniu. Di kandidat baru kita lagi jong ke nongrim, nyinyiwan nang ni beniang haga nongrim, jong ke RDA, haga simbol jong ke bom haga UDP, nagam taban pun dikena. Bau bak Robert Jun Kharjarin, berpin ailat you, bau niok banyak keren banyak sat, hangti hapok kador barba parlemen. Election MP baru kita bak Disember. Nalapoi ke MP election kiong syarat ke MP election. Bat kita bol kip dulu tebol. Mijui barobol. Bahaka MNA election kejing tebol kalau poi kendai 4%, kendai 2%, kendai 4%, kendai pulai 9%. Dan nalapoi ke MP election. Poi stang 4%. Poi setang 4% bro tentu. But don ki konstitusi ki bahang ni ke selong parlimen di konstitusi ki hiar sedok ke 10% bro. Kajing keli kalong balai. Kai tidak. Kajing keli kalong balai ba ki pai ba kim ki khia ya ka kam banjir ya ki nomi khmat joki ki banli mi khmat syate sa parlimen. Ni melawan orang mentang dari poin Pak Awai nak kasih Pak Awai jentia WM. Tak Awai, bat kasih, bat jentia, bat dari poin. Tak Awai, udah ni cuma. Ni kuat, ia kapan pensau api ya kan? Bagi nong nikmat, apa kilin mi, kemat ante podeli, kinapan pensau ya kijinge, kinapan pensau ya ki isu, kinapan pensau ya kimat. Kiba don kam banyak keren banyak tai ngihap banai jit ba ya urang ba ospek urang ba obunut urang ba obodon kebor urang ba obodon ya kejingtip urang ba obodon ya kemain urang ba obotip ya kebanesa nimla aban cuy pak lung leng tang bayo kandidat. Bangga sobat orang mengawan mentasi yang ni.
Bati ki bai play port kenang bandon kat ni. Balai men sim ni au kandidat jungi. Apa asyatri juga ada. Nak bantah kan kejinya campaign jungi nak kau bukan. Bagi tua ba ki pai ba. Kini benlong ki berjai-jai, apa ki sim ni akan nak rai. Ban kersan yang no kandidat baki ki mon. Haka ba set, haka ba song set, lane haka ba klut, lane haka ba jingsa penemuan, lane haka ba susah kincol hadur. Ipai ba ki ha banjir, haka nak kenti. Ya UMP buat temai nak kecelon si. Kon ba iet ngiju syat jing baman la kasngi hatu ngila aju perkhat ba kabam kabangi bam katain ya kamet jungi mai ngiju bam kini kiju kijing baman la kasngi balik kene kajing kelimenta katu kadukan ration bapenyai uba raju uya thu yanga Raiman kapor yim juyo ai kajing bam ki batai kamet ki balong kadau jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumnu ngan lai nakini kijing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kijing bam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini kijing pang namar kim yo ya kijing bam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon kijing bam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro pila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang bhabat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kon ka fortification jong kau kanum kata ya kajing mat ba kajing long jing man jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Dei kon. Dan jinga pher la da dei ha karukom bu ni rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni ukau. Okum ta. Te kon kajing bang ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bang ba kham bha ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka ba dei sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya